Day ban hikai ban kren garo yaki kasi, day ban hikai ketin kasi yaki garo. Ong Menteri Rangpa jong kajala, Konrad Sangma. Menteri Rangpa kajala, Konrad Ke Sangma, ulapan pau ba kadon kam yaki kasi banang yaka ketin garo, bat ki garo ki day banang ban kren yaka ketin kasi. Haba kren ha kajing pelaj ya ka research project, research committee jong ka KHADC men haka khat pratarik. Konrad Sangma ulaong ki samla ki kena school ki day banang ban keren bon jat ki ketin. Kadon kami ki kasi banang ban keren garo. Bat ki garo ki day banang ban keren kasi. Gidon kam ban ya trailang ban pun urlong ya kani ban wanra ya kajing ya teli ha kajelah. Ha kaju kapor ulaong ba kani kadai kajing le. Ha kaju kapor ulaong ba na kani kajing le ka KHDC ka JHADC bat ka GHADC kidai ban bot nuksa. Menteri Rangpa ulapan pau ya kajing kemen ba ka pisa ba ka sorkar jela kala Aisyah ka KHADC ban le ya kajing wat benya ya kajing long tenrai da ki kot dulir halor keriti kedustur. Kalalong kam sisa hadin sisnem AA mentah. Ka imlang salang ki riulum ka don sibun banterwa sa kapertai henrai teng-teng nila le klet no. Ki jing start bat ki jing le bat ki kam jong ki riulum ki wanra ya ki jing penbet ya ki jing jong kapertai laong Konrad Sangma. Ula pelat ya ki kot ki bala tho halor ki mat baper kum ka kot halor ka jat ka kenja jong ki kasi ha katei kasi. Habang ikran ya ki briu kum Prime Minister bat ki wei klem ki dulir ki babiang kamlong ka basuk ban penget ulaong. Bat ulaong pa karwai kasiaw tenrai kidai ban bu dulir bat ha kini kisi banwan. An ai jing kersian syuk bat baro ki kot kisla ki balala research day ban bu ha ki tiar bu kot ha ki school ha ki college bat ha ki school ba. Ka kolshor bat ki jingle ki kam jongi ki day ki jing kersian jongi. Ulaong bat banrap. Ka don kam ban kentiu ya ka ketin ka telit bat ka sorkar kan nang penjur ya ka jing kersian. Kani kajing ong jong Konrad sisin perkat kalong kabadai. Ha kajing sisalay ladala nyidai banang lut ya barok kizat ketien ha kepertai. Henry ka syamjing yangi bangin le kumta. Ula keren kumni ha kajing pela ya ka research project jong ka research committee jong ka KHADC men ha ka khat pratarik nopra arajar arpusau. Kabapau kalong hapo mikhalia kidon lai teliki Autonomous District Council kita kilong ka KHADC ka JHADC bat ka GHADC lada ong kumta ba ki kasi ki banang ki ketin garo bat ki garo ki banang ki ketin kasi kabumod ba ya ka ketin penar ki klam gentup namar ki don lai jat ki jat benriu lani ki trai bakong san ha ka jelam Meghalaya bat kita kilong ki kasi ki garo bat ki jantia ban pen scam ya kata kalong haba kila don ru la ki jong ki dak tho alphabet to ya kata nyem don kam ban keren jerong tang ba ngila sutu kalabyang henrai ha gajing sisa ula dai ban ong ni dai ban tip lut ya baro ki jat kitien jong ki lai jat ben riu lani kita kitrai apo ke Meghalaya to le siul aklet ngan ya ban pen kan mau no manga mentah ni henrai jat bo la keren ku ukli du jong ka parti jong ka sanjima sima ngadon katukat ni ki sembo bangin ya perkat. Om day ban syuk kemen to ho ya kata kajing pay pisa na kabenta kajing la research jong ka KHADC. Ngadon ban ong kumni. Namar bangi ki kasi ngimju ya teli ha ki kam politik lani ki kam sanjima sima. Nadu kisnem bamensua. Dayo Chief Minister ukasi om junne hadu bandakut katem. Henry dalang ugaro pat hadu artem ro not penki ni la aban pen kalem ya ka sorkar. Nalar kata ki MLE ki MDC kasi jongi kila download hakti ugaro lani haki parti jong ugaro mentah.
Kani kekentin jong ukon rat ngasngo kadon kejing ma ladakan urleng lamar babaro la kontrol mau lane ka parti NPP nadu ka KHADC ka hadu ka sorkar jala subu ladaki kasi barjantia kilanang maha ka keten garo ha kata kapor kijing pentep ki notis ki postar bat ki wei kijing tho ki bawan na ka sorkar kian sabon daki keten garo bat ladadon ki bayaki lani ki patria ya kata tang si kenten on jubab bat kata ka jubab kalong salai habangi ya so thu hite tangkat ni shwa bat ngakerpat bangim dai ban syem lani ong bang apen ya pher jing mut apden ki jat benreu ki basong bo ka me khalaya ndrai ka dai ka hok jongi bangin ya tai bat bangin ya perkhat jingai namar yo akan kata ya ki longtin ki mantin ki jongi nganget ki parlok garuru kim snoi ai bat nganget bangi sung thu ya kata namar ba banle kanu kakam ka bathamai ni ha ban perkhat sani bat perkhat bha khnang bakan nompu jing ya ki longden manten ki jongi Islam kabri unyau trap kuble sibon ya ki jing kersan bat kuble sibon ya ka por pakordor jongpi